Namar gajing bompat penlai ke sorkar ya kabha jong ka KCDC u CEM ke KCDC uba Winston Tony Lengdo ha kajing ai jingkiran jungu ha kajing klipai ba ya ka staff quarter bat kajing penbana ai khwai ya ka pung ke KCDC ke badan halailat Hariboi district ulong ba KMDC ha district council kidon shibun kirokom perkhat lene ki idea kumno ban penkelador ya kajing don jing jong ka council nrei namar kajing bom yo ya ketika baha nak sorkar ke baga KCDC kiri hok ban yo kapan slam no ban pun urlong ye gini gijing temu kene kabha kede ke council kelade ban yo nadu snam baladam Henry kumba kalong hadu menta ke KCDC kam syampat layo ye kene kabha kabala pen sakut ye ki babon ki kam jong ke council kabalong ka jing du nong ro ya ki pai ba ni don apreng ke jing ya lenti ke bejuat balai bang ong yang kata ka jing temu bat ka idea ngibon kumno ban kentiu ya kayo ka kot nani kata kajing yo pisah ka bedi ka district council Henry kum mangitip Solon Sarhi bakum ka district council kam sim na yo ya ka baha bagadi ben yo na kaliang jong ka sorkar de hello de tai benta gila kam sukino kajing tray kam gejung bajin dang yo ya ka baha bagadi ben ai ka sorkar ngi nadu men sim snem gila yo ben pen kalador shibun teliki assets ki bangi ngidon daga bangong kum ta ai ka khubor kan le cheka government bi gejong iru bakin perkhat lang ya ka jingtray kam jong ka district council ke jong iru tenang ba ngiru nginyo banya senyang ani banya contribute ha ka ba penne pensa ya ka jingdon ke jing em jong ka ri ke jai ban ke jong i bat kumju ru jong ka district council hi barok koi